Kawei ka kali Bolero kaba don ïa u number ML 05 D 9496 ka la hap sha them rud surok Sawmer Upper Shillong ha ka step jong ka 3 tarik u Jymmang ha ka por kumba 11 baje eiei. Katkum ka jingïathuh na ki nongshong shnong ha Sawmer kiba la sakhi ïa kane ka jingjia la ong ba ki don san ngut ki rangbah ha katei ka kali bad ym shym don ba mynsaw jur na pdeng jong ki bad la pynkit noh ïa ki sha Civil Hospital. La ong ba katei ka kali ka la wan hiar na ki thaiñ Shella bad ka jingjia dei namar ka jingbymlah shuh ban kiar namar ka jing overtake. Haduh ba pyllait ïa kane ka khubor ym pat don ïa ka jingtip kaba bniah bad na ka liang jong ki pulit ruh kim pat poi ha katei ka jaka. Ka jingkyntu ïa ki paidbah ba kin long kiba husiar haba ñiah kali ba ym dei ban shim pass kulmar khamtam ha ki jaka ba khapngiah.